Lait kam hikai ba lai, multiple teaching vacancies, ki jingpyntip lait kam hikai kumba phra tylli ngi la buh lang ha kane ka video kaba mynta. Ki don ki kam hikai ba la pyntip da ka Ïaikynthiew College, da Ïaikynthiew Higher Secondary School, nangta United National Upper Primary School Fort Jaud, te na Seng Khasi Secondary School Marbisu, te sa kane ka Nursery Maryland School, te ka don ka skul hapoh Ziro, Arunachal Pradesh ruh. Ngi la buh jingpyntip lang. Tang sa ki, ha ki kam hikai bapher bapher. Ïa peit ïa kane kaba nyngkong, kane kaba nyngkong ka dei jong ka Seng Khasi Higher Secondary School Marbisu. Te ka khot application na ka bynta ki kam hikai ha ki subject kumba lai tylli ki subject. Applications are invited for the following teaching posts. Te kawei ka dei ban hikai subject education, ka jingsiew ka hap management pay, ba la pyndep jingpule MA education, bad kin kham jied kiba pyndep ïa ka jingpule B.Ed. Kaba ar, nonghikai subject Khasi, ba la pyndep ïa ka MA Khasi, bad kin kham jied ïa kito ba la pyndep ïa ka jingpule B.Ed. Kane ruh hap ha ka management pay, nangta ka history, nonghikai subject history, ba la pyndep MA history, bad kham jied ba la pyndep ïa ka jingpule B.Ed. Te tarik khadduh, kine baroh tylli ki dei ha ka hap ka jingsiew management pay jong ka skul. Te tarik khadduh ban poi application form ryngkat ka kot ka ban kam ka dei 17 tarik u Ïaïong 2026. Te ka tarik written test bad personal interview kin sa pyntip kham hadien. Te ki la ai te ki phone number ruh 948536422 bad 9774741448. Ba phin phone ïa kito ki number khnang ba lada phi kwah ban ïoh jingtip ba kham bniah, phin kylli bniah lyngba kito ki number shaphang kine ki kam hikai ba la pyntip da ka Seng Khasi Higher Secondary School Marbisu. Te kane ka thup ba bud ngi la buh lang ki ar tylli ki jingpyntip lait kam hikai. Kane kawei kaba thoh jong ka Maryland School kaba don hapoh Mawlein Mawkhan, Ri Bhoi District. Ka ong hangne ba we are hiring, ngi khot, ngi ai ka jingpyntip lait kam hikai ban hikai long kum nonghikai science. Te kiba lah ban thep ki dei ba la pyndep ïa ka jingpule BSc, Bachelor of Science. Te nangta ki la pyndep jingpule B.Ed, bad ki ong lada don lei kiba thep ba pyndep jingpule MSc kin kham jied ïa ki, long kin kham shah jied, long kin kham jied ïa ki, kin kham shah jied. Te kiba la pyndep ïa ka M.Tech. Te nangta kiba don 2 snem teaching experience. Ïa la ki freshers ruh ki lah ban thep. Te ki don strong knowledge ha ka subject. Te phi lah ban apply, phah resume jong phi sha kato ka email, biodata resume jong phi sha kato ka email marylandschool@gmail.com, lane phone ha u number 8794234351, lane leit drop ïa application form jong phi, ka biodata resume jong phi sha ka office jong ka skul. Te sa kane kawei ruh ba thoh hangne science teacher, donkam science teacher ban hikai. Kane pat ka dei na ka bynta ki higher classes ha ka skul ba kyrteng Nongthymmai Nepali Higher Secondary School. Nongthymmai Nepali Higher Secondary School. Kane dei na ka bynta ka temporary ne substitute basis. Te kito ba kwah ban thep kin shu contact ha uto u number ba la ai, 6909563479. Te ngin ïa peit ha sa ha kane ka thup, ar tylli ki jingpyntip lait kam hikai ha kane ka thup ba bud. Kane kawei ba thoh ba la khot application namar kawei ka post PT. Kiba la pyndep jingpule Master Physical Education lane kiba ïaryngkat bad kane ka kyrdan. Kiba la don experience kin kham shah jied. Te nangta kaba ar ka dei nonghikai mathematics ba la pyndep jingpule Master MSc shim ïa ka subject maths bad ka B.Ed. Nangta kiba don experience ha kaba hikai ïa ki higher secondary level kin kham shah jied. Te ïa ka tulop lah ban ïakren, pynpoi application form jong ki, biodata, certificates bad ka dur sha u principal jong ka skul ba kyrteng Christ Higher Secondary School, Nongsder. Kane ka skul don hapoh Nongsder. Tarik khadduh ka dei 22 tarik Ïaïong 2026. Te tang ïa kito ki khynnah kiba shah jied na kito ki application ban sa jied na kita application, hadien ka jingpynshai bniah kin sa shah khot na ka bynta ka interview. Te sa thoh bha ki phone number bad email. Te sa kane ka jingpyntip kawei pat ka dei ba lait kam hikai primary school Ziro, Arunachal Pradesh. Ar ngut ki nonghikai ba don experience ha ki subjects ba dei primary section, ka jingsiew ka dei 15,000 haduh 20,000. Te kito ba kwah ban thep, pynshlur ïa ki ban phah ïa biodata jong phi. Na ba shu phah beit ha uto u WhatsApp number ba la ai harum. U number u dei 6009753684. Te kine ki ar tylli ki dei ki jingpyntip lait kam hikai, kane kawei jong PT, Master bad Mathematics, ka dei hapoh Christ Higher Secondary School Nongstep, kane kawei pat ka dei hapoh ka primary school kaba don hapoh Ziro, Arunachal Pradesh. To mynta pan ïa peit sa ïa kane ka thup kaba bud, lai tylli ki jingpyntip lait kam hikai. Kane kawei kaba nyngkong ka dei ba thoh required, kawei ka post assistant teacher ha ka skul kaba kyrteng United National Upper Primary School, Photjaud. Te kiba lah ban thep ki graduate pass kiba don ba la ïoh 45% ka jingpule graduate, bad kiba la pyndep jingpule B.Ed lane D.El.Ed, bad kiba la pyndep ïa ka exam MTET Upper Primary. Ka snem 40 snem, ka jingsiew ka dei ka ad hoc grant in aid, ka reservation roster, hangne khlem thoh ei ei. Kito kiba kwah ban thep kin pynpoi application form jong phi sha u secretary jong ka skul ha lane shuwa ka 2 baje nohphai sngi, kata shuwa kata ha lane shuwa ka tarik 21 tarik u Ïaïong 2026. Te nangta ngin ïa peit sa kane ka jingpyntip pat na kane ka Ïai Kyntiew College. Applications invited for qualified candidates for the following positions hapoh Ïai Kyntiew College. Ka post dei assistant professor. Na ka bynta ka subject Khasi lait ar tylli. Na ka bynta subject education lait kawei. Na ka bynta ka post librarian lait kawei. Te kito ba don ïa ki qualification katkum ki UGC norms, phah ïa application form jong phi ryngkat ki kot ki sla ban pynshisha ïa ki qualification jong phi sha ka office jong ka college. Da ba phah da ka registered post lane shu leit buh hi hapoh office da ka bor met, lane phi lah ha ka por sa ki sngi trei, lane phi phah ban shu phah da ka email ruh ha kato ka email iaikyntiew.college@gmail.com ha lane shuwa ka 20 tarik u Ïaïong 2026. Te sa kane kawei pat ka dei jingpyntip hi na Ïai Kyntiew, tang ba ka dei pat ha ka Ïai Kyntiew Higher Secondary School, Shillong. Ka khot application na ka bynta kito ki khynnah ba lah ban thep, kito ba lah ban thep ïa ki post, kawei jong ka post principal. Te kam hikai pat ka subject sociology kawei, economics kawei, bad history kawei. Te kiba lah ban thep ki dei kito kiba la pyndep ïa jingpule MA, Master, ha ka Arts bad ka B.Ed. Phah ïa ki application jong phi ryngkat kot ka sla ba donkam sha office jong ka skul da ka registered post lane da kaba la thep hi da ka bor met la jong ha ki sngi trei bad ha ka por long office, por trei office. Lane pynpoi ruh da ka email sha kato ka email iaikyntiew.hs@gmail.com ha lane shuwa ka 20 tarik u Ïaïong 2026. Te kine ki dei ki jingpyntip lait kam hikai ba pyntip sha phi. Khublei shibun.